Kum shibenta ban pensha shikipat ba bakumno de ban start habajid ikinong mikman kinong yalam kaseng Neuthrep Integrated Territorial Organization kahito menta kasengi ka apwe terik rimpang kilahiar syakatan jirang ban beteng ye kejingelap election bat ban pensha shikipat ba bakidei ban start habajid ikinong mikman syakaying darbar thawan ke ban salong shen. Hakate kesngi lawan ban pensyai pat ba na du ba don bok takal presiden kesengkeme ba abor nongrum vice president ke hitu riboy district bat kiwe bat habakren hakate ke jingelang kila ther ting e ek sorkar ka balalet no kum ke sorkar ksuot bat ke sorkar thlen ka babamdu ya kari bat ke jat benriu kum ba ki pat ba kilamat hakini kisan snem balalet no man lagi dong githai di snong di area district bofer miwan Banyalap persya yang ke sorkar suai lane yang kata ke Meglia Demonic Alliance kebabilat tip hitarai nai ngam dapat isu nang nir kidan iksuat kebedan bentah atau kekenhun jingwan jong ke hitu ban hikai ye bi namar ba bangil paling ong bangiwan ban pendi ban kedo ye bi de kalenti umba pinya kedo ti Henry bangin peni ya pi dikinong muna ibo baha lani ba pembi jet no tu nong yalam ubala banket ya kelungkor hagane kekenti kebanwan namar ba nilai isai ba hagane kekenti ngidon kam kajing kersan barat ba naka terpeng ke jongpi dipai nong song snong jong konsensi jong ka jirang ipa ba katu terpeng ke jongpi kan de ban long ka baskem na banta kari ba jet ben riu kenang ba pinla banyale ban yakun yala ka jong ko hok kumba pitek ngi wan hang ni ban hikai pi ba pin long ki ba atkar ba pin la ru ban khne ya ka hok jong pi da ka bon kumno kita ki nong mi khmat ba pide ban jet ha kan ni ka arpu lai ha ka arpu nyok terek kumno pide ban jet bat yano pinde ban jet ngakar paru ipi ngakar turu ipi barok hoit kinong song snong tang ke jirang hendrei barok hoit ke jelahi khasi jantia bat garo subha nadu mentang asni saya bu ditui ring tun kenang ba pindala khi men step bat pinda thiaru ndala don ba pun pinyo smo bat hat kitendong skor ke jong pi ka ba ban pa bat sorkor suot ya pha ka tol abiang dekan mau ban bu itu kentien kumbarwai tu samla kenang ba pin kan mau ba ka jingsha kuang tiar gas ka jingsha siajap hamukro ka jingsha leben jong jilat kibadan kidong kithan haki khaput ka jing bom yo ya ko umbam umdi ka babiang ka bom jing ka jing bom yo ki college ki university bat ki ba pher kan mau ban bu itu iring tun kenang ba kitu kinong penbiet kin suthu sendat ya ka ai ba kide ban suthu dongan phai kmat no menta khamtam ya phi kipat nong song snong kibadan ha khaput wat num dawa ban pembet yu put usam henrei ka ban ningkong le phide ban dawa shwa ban jiet ya kita kinong mi kmat kiban la ban wanra ban thau ya kata ka an lani ban piano ya kata ka separate cadres kai kata ka separate cadres kabamut uniu pulet Meghalaya ilai na kapor lada jia basha siat kinong song snong jong ke jela kibadan hakap kapur Meghalaya pitim nem ba balai kini pulet khasi lani kita ki Meghalaya police MLP kimla ban phai shikuli syaka sarkar Assam namar bangidang don kata ka John Kedar ha kata ban nomrem ka hito ka yang ban pensyai ban pensutho ye pi bangi desha ban yada lada kitay sipai jongi kim phat don ya kata ki ikhtiar ba pengkup haki wat mut bakingla ban yada ye pi maki ya mamenta ki long kum kado u cowboy kum ba ong ki kenten nong wei u cowboy klem kuli